kublai pi baro ki parlok agni ka video ka pamta kwa banwan ra pi sipanga we ki jingi tu kana ka basisha ka basang tanat bat ka bapen kanditru ki bunba ki brio habaki yo pan puli ya ka kani kam de ka khana ka basutau lani ka khana puris kam rei ka de ka khana ka basisha ka mami halor ka jingjia ka de ka khana sipang we usamla ublami na ka we ka lunging ka badu ka badon hanong kendong jung ka jala orisa hapo india bat ka kerteng jung utau samla klong uprat dumna kumar mahanandia lani lakhat kot u upiki mahanandia lakhaya u kastam chajar knes pa supundai hakawi kanong kendong ha orisa hapo jungari india hakapor ka bo mahanandia udang long tang ukunlong we australia hapo ka snong jungki lani unong itu lupa ulong ba anda uni ukunlong ulah helasan usaklalong unong trudur ubapau namba long ba ko kasni umahanandia udang long tang ukna urit ulasha ban atak hawi psing kobra rei udang lat im na kani jingjia habau australia uwan yak ban pichu ule thu biang sakawi pat ka jingi thulupa shepang uni khna banda ula helasan unsa chongkurim yak awi ka prihu ka chingai ba om na po kishnong om na po ka district om na po ka hima lani po jungkari jungu barul ongru po uni khna ban kam ban lejwat jaka rei kan sawani haka jingim kum khna umhanan dia udan apreng ka chinge ka bakrau nalor ka jingtuk ka jingkerdu hagiti kisnem ka system bat ka untouchability kidang trei kamba kumta kum ukhna batuk naka jaitalit udan apreng ka jingsha khenpo ka jingsha njupen hadu kata umyo banlit school ba ringkat bat ki we ki khna na ki jaj bakrau umla ban chong ha ka ju ka school umla ban lit mani plelang ha ka ju ka temple kum ki we namar udei na ka jaj ka popo haba ulech school uhapan chong shabar ka kamra class bat ula ban sha ka wang mauru lada ulit chajan jong temple kumta ka jing im jungu kamde ka besuk henry wat pedeng kite ki jingkermen ki yaidon ka donut ka jungu bat ungi chekani ndu pastang bayu we po we ubriu ladon la ka jong ka plan ka bajanai bat ngide ban ngi chakata bat kan sejia warla upiki mahnan dia uwan na kalong ying ka patuk na ka jaj ka popo ubom yo i jing song school ka papiang unong thau pat ul ayu da ka we pat ka sap ka bakal pangba kata kalong bon long nong dro jing dro bat bit hadu kata hakasnam chajar kne spa niu phui upiki ulayo lat penmi na lachnong kabahnong kenong pha ha orisa bat ulayo pan puli haka collect sobat kabadon hatili badhang ni ulayo ya kuburam ka pau pha kumunong dro jing dro bopau nam hakasnam chajar kne spa niu pusan kawi ka khna samla ka barang khat khandai chnam ka karta kabana kari sweden kadei ka khna puli hapo london kliu sngaw shphang wi usamla nong dodu popong namba hapu india wat bit palat lem bandru bat pan iron kumta klampan slam woodwood klami pan wan chendia pan wat yu ta samla baka kwa pan yo yala ka jong ka putriat ne ban phadru ya ka dur jungka ka kerteng jong ka samla ka dei ka charlotte won shitwin habakal po india ka khanyo trik udismar jong stem chejar ne span ni pusan ka charlotte kalai kandu yu piki manandia ha delhi ha cannot place ka jaka ka bolayo yala ka jong ka permission banchong bat bandro jingro hangta kumta tang mar kandu yu ka shetwin klempen slam kala ong yu uni usamla baka kwa bonro ya ka we ka putriat ya ka dur jungka kumta ma uru klempen slam ula dro ya ka dur jungka henry kat pa udang dro kumni ka dur kmat pa bhabriu jungka kala kringi ki kmat jungu rei ukun be jar ladi ringkat ki jimut jing perkhat ki papun ulakan mauliak ya ka jingi thu khana ka kmi jungu ba we australia hashnong jungki ule thul upa shphang ka shongkha shongman jungu kumta po mtsim ulakli we breu lakan dei kani kumjuru kani ka samla kat ba karang pichu ka yu i ka jinglong ba lui ka jinglong ba sida ka dur khmat jungu makaru kala sho jingi jar ya u kumta ka bakhatu bar anut kimla pan satlam ya ka ka jingi jungki kila penpau i we pat upiki manandia umla ban mudur bagati samla papa priu nari nongwei kan priang yak bakum u samla baduk na nong kendong bat na kajaj popo daga jingkmen upiki ul ong yak shedwin bagan lit sa kai no shishnong ju ha orisa kumta makaru kam kentaj haga bakadu kla poi orisa kla pendep yak jinga tho chungkrim ka bakat kum ka tustur jungki haba kla sa ka tuknik por orisa kala di ka por yak shedwin ban lit phaino sa sweden kladeru kapor yu manandia
Panlik pai shat Sweden ban sa ringkat palaka kurim. Henry kum usam la puli. Kuhapan pendap shuai ke jing puli jungu. Kumta da ke jing yang menjur lang berarngut. Ke shatwen kalali pai no shat Sweden. Bat ukurim jungka. Unsawan endau la pendap ya ke jing puli. Kumta hapa upiki bat ke shatwen. Kim la shu ban yu iwei pat. Henry tang da ishiti kia penher kaliang. Na shiliang duriau. Shiliang duriau. Hadin sisnam ba upiki la pendap ya ke jing puli jungu. Kamensem jungu kala trang tik. Ya kabon kwa panlik pai Sweden bani kendu ya la ka jong ka ba ye. Rei ka jing ka ba kraw ka don ka mat chu. Bat kum usmlau baduk bom don ye. Panlik na India sa Sweden ka di ka kam ka ba ye atu ka takta. Namar uhapan syong da ka plane. Bat don pista pan ot ye ka bai tiket ro. Kumta ka di ka ba ye atu ka takta. Da ka rai rang ba ulashim ba ude ban poi ba sa Sweden. La ka long ha ka nu ka dur. Kumta ularai pan dilut ye ki baro. Ya kabon yo panlik sa Sweden bani kendu ila ka jong ka ba ye. Klem da tip tik na hangnu kata ka Sweden ka don. Roida ka jing slor ulawat kilat kilanti. Bangan di ban lap ya ka bat bani kendu ila ka jong ka ba ye. Klem da tingkai ila ka jong ka buit ka bor. Hak arpo artarik Januari jong sam chajar ka na spa nyo penyo. Upiki lomi chajar la jong ka ri panlik sa Sweden. Na Amritsar po New Delhi suki jai ulo pentalon ya ka cycle jungo. Balwas dang bandrung sa Afghanistan. Na Afghanistan sa Iran, sa Turki, sa Bulgaria, Yugoslavia, Germany, Austria, Denmark. Batchadu pan poy sa kari Sweden. Pratili kiri jong kapartay, kiba uhapan yay king ba. Hapadeng kijing kiba bun kalanti yay kijungu. Kaba pun sen ka cycle jungu kala duno. Bateng teng usatan pot nyo ya kabam. Ka average kaba uyay, kamdunay ka new po kilometer haka jisni. Haka taka jingyay tenti jungu, ujudro ya kijing dro kiba itanat. Haba udro kumni ki priu yu ai pisai u. Bon yu tidbam. Ba donru ki ba isin ai u. Ki ai u ka jakasa. Bat ka ba kampusuk u ki tuk sni ka long. Ba bon kiri kemdon kam ya ka visa. Haka ba yaiting ba ya kiri jungki. Kumta ka nikala ya rapi u. Haka ba pensuk ya ka jingyay tenti. Nagawi kari si ka bipat. Bat kala simpor kuma saw manay patlay tayo. Bon pendap ya ka jingyay tenti. Ya ka thong ka jung u. Bani kendu berbanay siyam. Ya la ka jong ka ba iet. Hapo jong kari Sweden. Bat baro kata ka jingjay tenti ka jungu kalalong 9,000 kilometer na po India sa po Sweden. Bat ka bakadu ulay kendu ila ka jong ka ba ye. Upiki mahanan dia hapo Sweden u kalalong ubri upaponam. Namar kila nyoy u kum uweni ki artis ki bakraw. Haka ba ulay siya tung kum ada baysar jong ka art and culture hapo jong ka Swedish government. Dang haka Southrik jong Januari jong senam arajar kat ar. Udang yo prengnya ka jing siya pun kuburom. Hapo jongka Utkal University of Culture, Bhubaneswar, haka State Odisha jongkor India, haka kerdan doktorat. Wenik nong snaplim ba pomnam jongkor India, Sanjay Leela Bhansali, ula plan ban china ya ka film, chipanga love story jong upiki mahanandia, bat ka churlet. Upiki mahanandia do mentah usyong ringkat pal ka kurem jungu, bat ki kunju hapo jongkor Sweden. Kani kalong ka story ka kraw ba, haka ki priu histlup ka pertai. Haba ki yo ban puli kani kidap da kijing sngulngo bar kijing sokndet pun kim ngej pag da kijing jia ka bisha rei kani gede kijing jia ka bisha kublai shibun ya pi baro ki perlok ki skap pi kana kijing tu kana